CCTV. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission nakamta ka nursing but paramedical course, ka bala ithu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but 6% ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Ka kenhon jeng kinang yalam, ka khasi Jaintia Deficit School Teacher Association. Kelami jendat nak jingelang, bala khot da katanat puli puthi. Ka sarkar jela banyak keran halor ka pension scheme arja penriau. Yak bala tip kumka Meghalaya Non-Government School and College Employees Centralized Fund Scheme arja penriau. Haka jingekeran perkilat pthai khubor u presiden ka association u babu Boswell Pala ulaong bakom kaseng kam pediang setia ka pension scheme arja penriau. Takabakam bakalong ka babean bakabom don nongrep. Iwan shekne ka meeting namar ba mennen kadon katuka kaba mi hapo press mo hapo kikot khubor hapo YouTube ba ka sarkar kan khot jingelang yakini ki deficit teachers and employees kinong tray deficit trong kijala Meghalaya namar ba hana ba ka sarkar kamtip ki kita ki jinglang kita ki concerns jongi mo te ngiong to kapabiang kata lada ka sarkar hadu mentah kampat tip te kabiangen lain tangba pausen dangi yo ya katu ke siti ngilap ba ombaro kini kinong hikai deficit kini kinong tray deficit ki shakhot ka Garo Hills Deficit School Teachers and Employees Association ka klem shakhot ka Meghalaya College Non-Teaching Employees Association ka klem shakhot ki badai ki deficit te full deficit kumangi tabalai kim shakhot tengis ngau lengo kan bat la kataru ngi ong ba okay la khot ga government ngin lai la kalai te ndala poi hang ni ki persyang ban shna kata ka khana ba kene ka scheme 2026 kadai ka babiang nang ta ba kadai kat kum kata ka act 1969 mari badai badang don por menta ngila ban yathu hapi daki phau tali ki point ba kene ka scheme 2026 kalong bean kam don nong rim mo kam long logical te kam dei ka bangin pediang kam tam hadien bala terwa hangi lengba ka notification lengba ka ching push na ka code ba ngin yo nagam ta ka wai ka kunhon kinong hikai kinong trade deficit ki ba appoint nadu shiterek April 2010 syakmat kin yo daga NPS ka basisha ngin ong bai kumta ka NPS ka basisha ka contribution sya kata ka NPS account kadai 10% of basic pay NDA but katkum ka office memorandum hakwi ka por ngila ban IAP phila ban pek ba kadai ka pa pher bahana kini ka scheme 2026 ka ba ki persyang ban penbor ngi ban pediang nang tanah ka banta kinong hikai ki nong trade deficit ki ba nadu basdang komersyong no hadu kini ka 2010 April ngin yo da kata ka proper CPF nata ka pisah jongi ken tap apo kata ka centralized provident fund account ya kata la shim ya ka pisah jongi la tap syata henry kensan ki pensange no te ya kene ka pisah jongi ngem tip ki modle ayu menta habang la tap syata ite ban penteri kam katkum katu ka scheme 2023 mo kapa batai ngi ba katu ka pisah kabangi tap apo ka account and invest no nang tanang tu ngin yo ya ke pension kan mo te henry menta kensan pada ki penkela te kidau ki babun ki la abanai ngilong ki mentan ru ba ladap hi ko aban batai kham ta menta ba kadang don apo ko ta batai ko ru kam lei ngim don ni ai ban ong halor kata mo henry ngi kwa ban ong ba kani ka scheme 2026 kalong be ain bat kam don nong rim halor ka act 1969 ngimi namar ba ki persyang ban batai syapang ka ai kata ka NPS nangta ki persyang ban penbi da ka baong ba kani ka scheme 2026 kadai katkum ka act 1969 nang tangi khamyo nong kani ka ba dai ka bahatam long ki jing persyang ban penbi ban kami ban penbor yingi ban pediang ya kani ka scheme 2026 kan kabam dai katkum ka an
kata kadai ban syai bah yang ni ya phi mo kam dei kat kum ka an kani ka scheme 2023 kadai kat kum ka an te ngi but ya ka an mo ngi but ya ka an am dei ba ngi syukwa raha ya ke kadai kat kum ka ba ngi dei ban yo kum ka polls jangi mo kum ki sanction polls jangi ki deficit te komentan uniu commissioner and secretary Vijay Kumar Mantri ulong yang iba namar ba kata ka ngila penpau ba ngimla ban pediang ya kene meeting ha ka ba kini ki perlok jungi na Garo Hills but kini ki perlok jungi na ki college baper ki deficit college kini ki non teaching staff mo kim don bat ngi tingim ngimla ban kop angila ban keren na ka banta jungki te ulong ba ngin khot ya ka meeting but mo ulong ba okay menta phi kwa phi lech ngam tip kai ka ban je hang tei da kum no bat ai ki keren ya kata ngam kwa hir ban tip kadai ka business jongki henrai next ngatharai kin khot meeting yang ni bangin ngin penpau si penpau mo ba kai ka bangi dai hok man yo kadai ka NPS ka basisha na ka banta kini ki wei ki nong hikai bat ka scheme 2023 ki klambat ong ki ong kin sakhat Pidan dukan marbam ndai compare la ka bared ka pidi harut surok ni ka bahe kum ki restaurant bat ki wei ni pishat roti shat cake bat ki wei na ka benta ka koi ka khya jongi pat ba nong bam nong di pat ba pinyo ka jingshania naki pidan kam bandon de ka license ka papaka ka bala ithu da ka an kata ka Food Safety and Standards Act arjar henril link ba ka section lai phoi iwei kam de ka ba pinyo e ka license pila ban apply ko online link ba ko website foscas.fssai.gov.in da ko pihak pan upload ru yaki kod kisla badan kam kat kum ka judging kam jong phi pila ru banyak kendo yaki designated officers lani food safety officers ke badan hak office terekam jong u lani ka district medical and health officer habro ke district ke badan hamigalaya latno tang ha is khasihers pila banlet bed chak office terekam jongki ka commissionerate of food safety ke badan halowa lachumya nakabenta ka kot kakya kinong bam nong di lawan ra shapi daga commissionerate of food safety government of Meghalaya bat balakershan daga food safety and standards authority of India Lily Pikalan Kanda pi tharai kan ni ka bisa kali jono kan ni ba ka hospital te ka laj kai nang ni Binti aswa hang ni hadu nda de por khamo sister hap siu kat no ma ka sarkar kala siulut ikijing lut jing separo namar man ka wei pa ka wei ka min sim ka long ka por dor